Shame nga perta kutrai ko mau siang jonga wat set kishkor yanga namar lada mem ngap yanga nga kelalong kum kibalet yar shanyamra to ngap ye kasur Jingkyrpad jonga habanga kaang ban yo aje ram kami habanga kner ye lagi kiti sheki jaka kentang jome wat nyau lang yanga bat kireu bamman ringkat bat kibale sniu kibagren shida haki para marjan Pause ka buit sniu suda hakado nut to ai nong keliang kumba kile kat kum ki kam sniu jongki to ai nong keliang kumba ki trei to ai bai nong yeki kumba ki dawa namar ba kim sudnyau ki kam utrai lemne ya kamati jomu un sapen khlem yeki but en on te shu junam en yo ro ya utrai na ba ula sha skor ye ke Jingkyrpad jonga utrai ula shanbo utrai ula riyanga hau kado nu jonga kasanya ngalayo jingarap bat kado nu jonga kasat kemen ngan aingu ya u da ka jingruai jonga utrai ulang kabor jong upat la jong ka jakari ba pen im ya ki balasle jong a to pen im ya la upat to kerkhu ya la ki jong to long mame unong sharai jong ki jiunam to ba ya ki hakater peng